Hello, kublai phi Baroh ki wapai iakane ko video sa sen pedang saya bhai phi cha kane ka channel gayonga tala da tok ka sen gawan kong wan phi kane ka channel pedang saya bhai phi la Baroh cha kane ka channel gayonga tala da tok gitu giwa da jok pai iakane ka video gitu giwa da jok comment iakane ka video yaki video go palai ong kublai chi bon yaki por gayong phi gi yaga jing support gayong phi iakane ka channel gayonga te yo skate wa bon bhagini ki comments ni te bon bhagi queries ki wa kalip hi anga chapang ki vitamin C, alpha butane, moisturizer, sunscreen de yu ta inak banta yung ni skin gyong e mod gwa dry skin, oily skin te pa yung ni video ha do kon man to batay phis chapang wa de yi ge moisturizer pan am kam phi na banta gwa oily skin, dry skin and sensitive skin te ham skip ya gani video mentu patai phiwaro te ladang em gi point gwa misale te ye phiu comment section ne te hini kwa ong khachak wa em gi wa comments gwa organic ki serum gini ki products me em iarap kon banta yung skin gyong ki te chong lagi jong skin mo ni bha nga mod wan ha gani video let share on banta mod kat kam ga experience ko yung nga mod ki products ki wa jo sle o ki products ki wa sle hi por met ki por stem te kwah o share gitu ki wa kwah le mo boy em na parti yong ki paralok ki wa sle ki ni products ye go iarap na banta yong skin yong ki naga taga daw mot nga wan no hini u iarap na banta gitu ki wa kwah o order gitu ki wa kwah o tip ki products ki te ka we nga kwah ban pan sha ye phi hangne ba nga le khnang ye ka video ya kan ka content tang na kabanta jong kito ki bakwa ay kini ki products mo namar ba nga yo ibon bha ki messages ki ba nga yo I ha comment section nang tapat yo let's say don ki comments ki ba nga claim yo I nga claim yo ban reply ru te what's nga way te nga claim pan bor ya no ban thet ikini ki products lada phi don pisa lada phi sngewla ban thet ikini ki products phila ban thet eki lada phi yo jingiarap ikini na kini ki products phila ban pandon kam te ngam pan bor ya no ban thet ikini ki products shong ha ka mon ka jong phi mo te nganam pan slam ngan ya pe sha khmat jong kane ka video te shwa bagan move sha kane ka topic nga kwa ban ya thu ya phi khan dia chapang kumno ngi la ban identify ya ka skin type ka jongi te hangne phila ban sa ya ka khmat ka jong phi ha ka performance step na ta pat up kumba shikantai e la ne shikantai steng e na ta pat pe ha ka yit na ta la da phi yo I ba phi don oily skin ba long oily ka sne do ka jong phi na ta shim da ka tissue paper na ta pat sa wipe ha ka ne ka khmat ka jong phi nang tala da phi yo I ba kalong oily ka mod ba phi don oily skin te ka ba arpat la da phi don tang hakine ki banta ka hagine gi T zone area ka mod ba phi don combination skin la da ka sne do ka jong phi ka kam long oily kam long dry te ka mod ba phi don normal skin nang tapat lada ka sne do ka jong phi ka long red ka long irritate ka long boy kum to kamon ba phi don ya ka sensitive skin te ha kane ko video man ta ka sngi ko video ha do bakot man ta ka sngi ba phin yo tip ya ki moisturizer ba bha na ka ban ta ka skin ka jong phi te ka banam kong hi nga kwa ban batai phi khin dia chwa ba ha kane ko video man ta ka sngi ngan batai ya phi ya ki kat to kat ne ki nga don hangne ki kat to kat ne ki question kum moisturizer nang tapat kum no ngin ta yo moisturizer nang tapat moisturizer ayungi nginta nagbanta jong oily skin nang tapat moisturizer ayu banginta nagbanta jong dry skin nang tapat bat ki ki skin type nang tapat last question nga don ka misconception ka bangi don nakabanta jong uneu moisturizer te ka banang kong moisturizer uday cream uba la ban panjem ya kasne do ka jongi uba la ban yada yangi na kineki fine lines nang tapat ikineki wrinkles kineki jing song jong kasne do te balengi ta moisturizer ngita moisturizer na marba ngin light na kinemo na kineki wrinkles kineki fine lines namar ba lada long dry palat ka skin ka jongi kanyalam yangi siya kineki skin problems kum wrinkles nang tapat kum ki fine lines hato ladang idon oily skin ngila na ban padon ka moisturizer
Yes, ngi habban apply moisturizer ha skincare routine ke jongi. Ngi habban add moisturizer ladangi don oily, ladangi don dry skin ru. Te bo nangi bangi shat ban sngew thu bakla ba. Ladangi don oily skin don kam ban apply moisturizer. Mde rugum ta ngi habban apply moisturizer ha skincare routine ke jongi. Moisturizer ayu bangin ta na banta jong oily skin. Nang tapat bangin ta na banta jong dry skin bat ki skin type. Te hangne nga don ki katto katne ki moisturizer phila ban thet lada phi kwah ban thet nang tabat nong kong une moisturizer banga don hangne ude u rice ceramide moisturizing emulsion na the face shop ngan mention hangne kane kadai ka Korean brand mo Korean product the face shop te phila ban order ye kane namar hangne ka tho ba kadon ye kane ki ingredients kom rice and ceramide emulsion mini Korean brightening moisturizer for dull skin and for dry skin te hangne ka mention dry skin dang ba lada ka sne do ka jong phi ka long very dry ka long dry palat te kane ka product kam long ye ki to ki ba dry skin te phila ban pron ka me ki to ki ba don oily skin udon anki moisturizer udon yaki ingredients ki ba bha kum o kum gane ka ceramide and hyaluronic acid barrier repair moisturizing neru ula ban pen bright ka sne do ka jong phi namar ba udon yaki ingredients ki ba bha na banta ka sne do ka jong phi te hang ne nga don bon bha ki ne ki tube ki ba ngala de ban pelot mo te nga bon bha ngala de ban bread lot te hangne nga shat apply kini ha kapor summer nang tapat nga don hangne ya third moisturizer banga don nakabanta jong oily skin hangne nga don yo ne conscious chemist te une moisturizer u best bha nakabanta jong ka yakito ki ba don oily skin kum mga ngaru nga don oily skin te nga shat ban use kum kini ki moisturizer te lada phi kwah moisturizer balong lightweight ha kasne do ka jong phi phila ban choose ya une u conscious chemist te une ru don ya ki ingredients ka ba bha na ka banta ka sne do ka jong ngi kham tam ya ki to ki ba don fine lines wrinkles te menta ngan recommend phi ki katto kat ne ki products nak banta ki to ki ba don dry skin ki ba don very dry skin and sensitive skin te hangne nga don yakane ka moisturizer nak banta jong phi ki to ki ba wat ki moisturizer balong hydrating ha ka skin ka jong phi not too oily not too dry phila ban choose kum dot an ki moisturizer plum moisturizer na tapat foxtail moisturizer phila ban choose kum ka pond's moisturizer lada ka sne do ka jong phi kam da long dry palat ki to ki ba don ya ka sne do ka ba tar khong palat te phila ban choose kum Cetaphil moisturizer na tapat kum kanega simple moisturizer na mar kine ki moisturizer ki iarap na kabanta ya ki to ki badon very dry skin kum kanega Cetaphil na mar ngaru iadei nga la debut sa kanega products kum Cetaphil na tapat simple moisturizer ru nga la debut te nga tip ba kalong moisturize baha ka skin lada phi wat ya kum kinegi products phila ban order ya Cetaphil moisturizer nang tapat ya kanega simple moisturizer lada don na bedeng jong phi ki bala de ban padon ka me kinegi products te ya thu pat ha comment section kalong kumno ha ka skin ga jong phi namar kat kum ka experience ka jonga kinegi products ka banga pan phi hangne products ki ba bha suda na ka banta ka sne do ka jonga namar bon kinegi products hangne ki banga pan phi ki don ne kinegi ingredients ki ba long very calm and very on the skin the phila ban choose ki products nakbanta ka skin ga jong phi te ngangej ba kane ka video lane kane ka moisturizer recommendation ga jonga kan yarap nakbanta ka sne do ka jong phi te phila ban order ki products na kino ki apps ru kum Amazon kum Flipkart Myntra Naka nang tapat tira phila ban order ki products nang ta te lada phila ban order na ki official website jong ki product kum ka .anki nang tapat Cetaphil nang tapat kum bon bha ki
kum Dr. Shed pila ban order na kini ki official website jong kini ki products ru nang tapan hangne ngadon ni ki katto kat ni ki sunscreen recommendation na banta jong pi ya kito ki bakwa ya kini ki sunscreen kito ki ba kwah kini ki sunscreen ki ba bhan ka banta ka skin type ka jong pi ya ka sunscreen hi te lada ka moisturizer ka long very moisturizing ha ka snieh do ka jong pi phim don kam ban apply ki sunscreen ka ba long very moisturizing ha ka skin ka jong pi phila ban chu se ki no ki sunscreen ki ba phis ngeu tana tang banga don hangne ki katto ka ne ki sunscreen recommendation na ka banta jong pi ngadon hangne Dr. Shed ceramide and vitamin C sunscreen na kane ka Dr. Shed ceramide and vitamin C sunscreen kanega sunscreen kalong ka ba iarap hana ka banta ka snieh do ka jonga kalong conscious chemist sunscreen ru kane sunring philaban pedon kam de kanega sunscreen ru namar ka texture jong kanega sunscreen kalong ka ju hi kum kanega Dr. Shed philaban choose nang ne nang tapat ngadon ngala ju ta e ka to ka sunscreen haldi from Dr. Shed ru ka to ka sunscreen ru kalong ka bayarap hana ka banta ka snieh do ka jonga telada phikwa ban tip khambha chapang kane ka sunscreen recommendation phila ban late ha ka to ka we ka video ka barim ka jonga ka banga panmi chapang ka favorite sunscreen ka jonga hang to ngala ada ban batay mo chapang kane ka sunscreen na Dr. Shed sunscreen te phila ban check e ka to ka video hang to na ta kane ka spray sunscreen nga ngan ong ya phi ba wat nam use kane ka spray sunscreen ha ka dor khmat ka jong phi phila ban spray phila ban use ha ki expose area ka jong phi kum ha rendang kum ha khti ha expose area kum to tang ba ha ka khmat pat phila ban ta da kine ki normal sunscreen kum kane ka Dr. Shed sunscreen kane te yakito kiba stick sunscreen ru kamda bhae nakbanta ka skin ka jongi te phila ban skip ya to ka stick sunscreen te tangkum ne hi kane ka video lada kane ka video ka yarap nakbanta ka skin ka jong phi lada phi yo jing ban toy na kane ka video te like nang tapat share nang tapat subscribe ngait ba kane ka video kan yarap ya phi kan ai jing ban toy ya phi te lada ka yarap ya phi drop ya ka phi ha comment section nang tapat ya thu ya nga kane kine ki products ki long kum no ha skin ka jong phi tangkum ta hi bye bye take care and stay safe.